Kumba ngi la ïohi ba u Perseus u la kut jingmut ban wad ïa ka khlieh jong ka Medusa Gorgon. Bad la ïohi ba u Perseus u la her ban miet bad sngi lyngba ka sla um ba ïar jong ka duriaw bad shajrong ki lum bad ki pynthah ba jyrngam. Kat haduh ba u la wan poi ha ka ri kaba khlem dur, ka jaka kaba ym don kyrteng. Nangta u la wan poi ha ka ri jong ka ïor bad u thah bad u la shem ïa kita ki lai ngut ki met kynthei byrthuk kiba ïa ur rwai. Bad ki da rwai ba ki por barim ki kham bha ban ïa ki por kiba mynta. Bad da ka buit u la pynbor ïa ki ban ïathuh ïa ka lynti sha ki purima ki khun kynthei u Lurmi. Bad u la her bak sa shisien ban wad ïa ki. U la ïeh noh shadien ïa kata ka duriaw thah bad ki lum sop ïor. Bad na jngai u la ïohi ïa uwei u lungbah. Bad u Perseus u la tip ba uta u lungbah u dei u Atlas uba kit ïa ka pyrthei ha la ki tyrpeng. Bad u Perseus u la wan poi ha kawei ka pynthah kaba jyrngam bad ba itynnad. La um ïohi ïano ïano ruh, u ïohsngew pynban ïa ki sur jingrwai ba bang kiba shlei ha ki tyndong shkor jong u. U shu pyrkhat ba kumno kumno ruh ki dei kita ki purima. Kumta u la leit shaphang shata bad u ïohi ïa kita ki thei samla ba ki ïashad soh tyngker sawdong ïa u dieng amir phor ksiar. Ki pat haba ki la ïohi ïa u ki la sangeh ba shad bad ki la kylli ïa u ba u dei uei bad balei ba u wan shata ban tuh ïa u soh jong ki ne. Perseus u la jubab, ko thei bhabriew, ngam kwah ïa une u soh ksiar jong phi, hynrei sngewbha ïathuh ïa nga tang ïa ka lynti sha ka Gorgon ba ngan dup lah ban leit pynïap ïa ka. Kita ki puri pat ki la ong ïa u, wan shuwa bad ngi, wan ïashad shuwa bad ngi, la 1000 snem ngi la shad tang ma ngi hi hangne. La slem ngi la thrang ban don ban wan shad lem bad ngi. Ka Gorgon kan pynkylla maw noh ïa me. Perseus u la jubab, kham bha ban ïap kum u khla ka wait ban im kum u masi dap hapoh sem. Kita ki puri ki la ong ïa u, lada ka dohnud jong me ka dem ka mon shata, te yn leh kumno? Ngim tip ïa ka lynti sha ka Gorgon. Hynrei u pasan jong ngi u Atlas u radbah uba shong ha khlier jong uta u lum u lah ban ïathuh ïa me ïa kata ka lynti. Kumta ki la leit sha u bad u Perseus u la bud lang. Da la poi ha u Atlas, u Atlas u ïathuh ïa kata ka lynti bad u la kdew da ki shynriah kti kiba heh bad u la pyni ba kita ki Gorgon lah ban ïohi ba ki dem suk thuk. Hynrei kumno une u samla u lah ban leit shajan jong ki lymda u tap da ka tupia jong ka jingdum. Perseus u la kylli, hangno ngan shem ïa kata ka tupia? U Atlas u la ong ba ym don u briew uba lah ban shim ïa kata ka tupia, namar ki don ha ki niamra jong ka ri kiba ïap. Bad tang kine ki khun jong nga ki bym ïap ki lah ban leit ban shim, tang lada me kular ïa nga kawei ka kam ba men pyndep ïa nga. Perseus u la kular da kaba sngewbha bad u Atlas u la ong, nga la thait ban shu bah kyndung kumne ïa kane ka pyrthei. Ynda me la wan phai bad ka khlieh jong ka Medusa, pyni ha nga ïa kata ka jingtriem bhabriew ba ngan kylla maw mo. Bad Perseus u la kular ïa u ïa kita ki jingkwah jong u. Kaba nyngkong na kita ki purima ka la mih bak bad ka la leit ngam jak sha kata ka niamra. Katba u Perseus bad kita ki para jong ki ki shu ïa ap kmang ïa ka. Bad hadien shi taïew ka wan mih, ka da wanrah artat ïa kata ka tupia. Perseus u la kmen, hynrei ma ki pat ki la sngewsih ba ki la dei ban ïakhlad noh. Ynda ki la khublei ïa u bad ki la ïam, ki la tap ïa kata ka tupia ha ka khlieh jong u bad u la jah khlem ïohi shuh. Ynda u Perseus u la leit bun bun sngi, u la poi ha kata ka ri kynrum kynram kaba khlem dur. Bad na jngai u ïohsngew ïa ki Gorgon ba ki kynther la ki thapniang bad u ïohi ïa ki tyrsim rnong ba phyrnai jong ki. U la sangeh khet, u la kynting shajrong bad u la pynshah la ka stieh. Ha ka ïit jong kata ka snieh u la ïohi ïa kita ki Gorgon ba ki thiah suk tuk. Kita ki arngut ki thiah kum ki sniang, hynrei ka Medusa ka ksaid ka diang ka mon, teng teng ka pynjrong la u ryndang. Katba ki bseiñ ha ka khlieh jong ka ki kyrsiah bad ki sei lir lir la ki thylliej. La ka long kaba bhabriew, hynrei kaba isaitmet. Perseus hadien ka jingïaleh bad ka Medusa u la ïoh tang shi wait bad u la mait na ka ryndang jong ka, u la song ïa ka khlieh jong ka da kata ka snieh blang bad u la her bak. Ka Medusa ka la kyrthat bad ka la kyrthep haduh ba kita kiwei pat ki Gorgon ki la kyndit thiah. Haba ki la ïohi ba ka la ïap, ka la lynñiar bad ki la her ruma ka diang ka mon khlem ïohi ïano ïano ruh. Ynda ki la lap dien sma snam, ki la kynting beit ban bud ïa kata ka jingsma. Haduh ba la kynwin ka pyrthei ka mariang bad ki beh stet shai shai ïa u Perseus kumba suh beit ïa i khongsiat. Hynrei kita ki khulom u Hermes ki kit stet ïa u bad ki her kum ka leilieh haduh ba kita ki Gorgon kim lah ban beh shuh ïa u. Bad katto katne u Perseus u wan poi biang sha ka kper amir por jong ki puri mai kiba la sngewbha haduh katta katta ban ïohi biang ïa u Perseus. Bad ki la leit sha u Atlas. Perseus u la pyni ïa u ïa ka khlieh jong ka Medusa. Bad u Atlas u la kylla maw ha shen, u thiah suk junom halor jong ki long. Kita ki puri mai ki la ong ïa u Perseus, sah noh bad ngi namar ngi kynjah eh, ym don ba ïashongkai bad ïakren kai bad ngi. Sah bad ngi ha kane ka kper amir por ba itynnad. Hynrei u Perseus u la kyrngah ka khlieh bad u la ong, ko thei amir por, ngam lah. Jngai jngai bah ïa nga i ap i mei bad sha i nga thrang ban poi. Pyni ïa nga tang ïa ka lynti ka jingleh spun jong phi, ngan ïai kynmaw baroh shirta. Ka dohnud ki puri mai ka la ung hin haba ki ïohsngew ïa ka jingïeit kmie jong u Perseus. Ki la kdew ïa u ïa ka lynti bad ki la ong, leit barabor shaphang mihngi bad to leit suk leit biang. Ïa khublei ïa u bad ki ïa ïam bad u la her nangta thiaw.